bala stet haju kata-kata nijo I ko kilok bala nang pendet jaga ko bagat kin ka jong play ka kren jaga jingwan pat ka jong try jungi uji spres bagi im hakani ka por ka jong ki computer bat tuai ki jing shambut ki batmai ki ba pen stet ka jing trekam ba ki jing phak ku bor na ka we ka we pat ka jaga kata kalong ke ko bo Daniel ong haki sngi ki ba khatu Shua ka jingwan arsin ka jong try kisu ka stet ka lekawan ka stet ka phakubor ba ka jing tip ka nang roy hakani ka puthe haka gospel Matthias haka nang ba arku saw ba ka kot ka batnyo le thu yang I kumni shua ka jingwan pat ka jong try indon ki thma indon ki nem sniu indon ki jingki jumai ki ban kya hakani ka puthe Bat kini ko kilok kilaya dia na kawai ka por sa kawai pa. Pangina don kam ya ka ban pensabot, ngida don kam ban saki ya kata. Ngila tip, ngila yoi, ngila tip lang ba ki khot kubor ki bangi puli man patni. Bat le thu yangi da ki priu ki babu record ya gini ki thma ki ong. Bahadin tang hakini ki san khos nem menta. Ke jing bon ke jong ki thma kala long ka bapalat hakini ka pothei. Kejinyale ka wei ka jai pun riu ber ka wei pa. Kejinyale hapok la ka jong ka ri ba la ka jai pun riu. Kejinya ki ba pen du no ya ka sam suk sam sai ya ka jong ka imlang salang ha ka ri ber ka jai pun riu. Kini ki long ki bala dia ba ki ba nang dia na ka wei ka por ka wei pa. Kinem sniu kila nang jelai hakikat to kan itli ki jaka. Henry Kamtam Setai Sakari Afrika. Kabe isnei ban yosngyo. Kabe isnei ban pe. Yaki to ke ba yap ngan. Namar ba kim yosu ban pam ban di. Yaki kena yaki kunlung. Ki ba rai tho. Ki ba sa satanda ka snap ka sing hakam met ke jong I. Ki don ki jaga hak pathe. Haki bala jur ke ne kan nem sniu. Ba ki jing herku ka pam ka di. Ki jingki jumai hari India ha China ha Japan setai se Canada keleng ka perthai kini kilajia nakawe ka por syakawe ka ko kilok kat banangwan kisni lanang pendep syai jadi jinye tulpa jong ka kin ka jong ulai bagi tak jong ka jingwan pas ka jong trai jong I kilanang pau kat banangwan kisni kat banangwan ko kawai pat ya kabagat tin ka jong blay ka yathu kum ka dak jong ka jingwan pa ka jong jisu ka lo ka jing kala ba ka jing hiar ha ka jing long pi ha ka gospel Matthias ha ka lanong ka ba arsa saw ha di khot lai pu nyau ka du lai pu ndai ka tin blay ka ong kum balalong ha ki sni jong no ba kum taru kan long ka ta ka jingwan pa ka jong kon ko Shua kata ka jing slay taka ki briu kilaya bam kilaya di kilaya ses no bhak ka kimon kilaya le baman ka kimon bat ki jing le baman ki jong ki kila krau si ka de kat haju bala pen skau si yo blay ubala thau yaki hakadur ka jong uhi badu blay ulas skau si bola thau yo Lukas katkum ka gospel ka jong u pentam pa badu ong kumbalong haki sri jong lot kia bam kia di kia thit kia di kia thum kia te hadu kata ka sri bau lot ulam bino na sodom play ulam penhap nama kata dakading badau kendok naveneng Barulah penjot no ya ka perthai karo ya kata kami bat ya kita itu riu kumtaru om tin ka jong play kan long kata ka sni hakaban sa pau ya kun riu wa pasal Paul hakashiti ka ba ar ka jong Timothy hakalenong ka ba lai ka kot ka ba saw to tip ya kani bagi sni ki ba khaddu kinwan ki por ki ba sitong Namar bagi beriu kenong ke I jadi jing skopa ban ya ke bagi I yau play ulah don uwe nong to ubala ong kum ni baru kan mau jangi bakane kalong ke juk ke jong ti TV bat jong ti video te
juk ke jong ki TV, bat ka juk ke jong ki video tu. Ya ki bangi arthos nam dan suang impat juyo ke ni ri jong ni. Mrei kini ki lawa. Bagi don sipun ki jingha. Panima ban kiar lagi. Ki don sipun ki jing mentoy. Nak TV, nak video ki bangi ngiyo hakini ki sni bar ki por ki komentar. Mrei ko ki lok ka jing ma ya ka jat benriu ka jongi. Ka jing ma ya ka jing im ka jongi ki Kristan hakini ki por tolong. Bagi don ki program haki TV ki don ki program haki video ki bamia dei bakka koshor ka jong khasi ki bamia dei ru bakka koshor ka bakan ja Kristan ki don ki program haki TV bakka video menta ki bamia dei bakka ru kom im jong ki khasi na bagi bamia dei ru bakka jikaru kom im ka jong ki Kristan ni don ka khasi koshor bangi don ru ka Christian koshor. Hei ke jima ki lok ki ni po. Ki don ki jim hai hati ni ki jing siam ke batma. Re ke jima ye ni telon. Ba kham bun sin ha ke jing telon tong ke jing long riu ke joni. Bun sin ni kham state ban ye be. Che ye ki bas riu ban che ki bo. Kham snow tana ye ki jing snow ba jong ke ni ke perthai. Ong ke tin ke jong ulei. Ban je ke bangi kham snow tana. Ban pengi kham i yau ko kini kilong kita iba penpau senang iba krensha iktin ka jong play pakai jingwang ka jong trai jongi kalajan hagi sibat kadak hagi sni ki ba khatu kan don ka jing roi ka spa ka pheo bat ka yo ka kot ka jong ki pri baca ka nila krensha iktin ka jong play bat ki babon ki pentah. Pada bakren sapang kani ka benta. Ngiyo i magum sin kinong tho jong ka Bible ka tin ka jong play. Ki kren hamtang sapang ka jingkom tikna ka jong ka spa jong kani ka puthai. Ka spa jong kani ka puthai. Ngap kum no ka tin ka jong play ko ong hakachi ka ba ar sau Timothy. Wong kum ne snap. Do hukum ya kita ki ba ruspa hakani ka puthai. Banong snow men lane banom kermen haki jingbom cikna kaspa enrei hau play uba ai kerhai hangi yaki baro yakaban pendon tam subhai haki juga porni ong baka wei na kita jong ka jingwan pat ka jong try kanong ka jingnem sniu ka jing kerdu enrei ka long ka jing sisha ka bakrao baka wei ka dak jong ka jingwan ka jong try jisu baka lajan ka long ka jing roi ka jong ki priu haka yo ka pa ni ai ngu yo play haka wei ka liang haka ni garui ka jong i kari khasi jong i lu ni la roi sibun habi nu jor ba ni ki thosan ki balala ni la kam kiu sibun haka yo ka kot haka jing don jing em ni la roi si ka ding haka spa haka ni ki sing ka ki por ki balala baka tin ka jong play ka li thu pa jini baka spa kanang roi bat ka jing yo jing kot ka jong ki priu ka nang boy ni ai mu yo play na ka benta ka ni in rei ke ka baka tin ka jong play ka pen mau jing ko ki lok la dau play la ker khu yang ni da ka spa u khmelen ti bangin pendon kam ya ka na ka benta ka jing mentoi lang jong ki para priu bat ki para mesin ki jong ni ha ka jing sisa ko ki lok ka jing don jong ki riu spa hagari ka jing don jong ki ba kham don kham em ha ka balang kadai ke jing kerku je ka jai penriu ba je ka balang boro ko wei kidai ki priu ti berus pa ki ba seng je ki karkhana ti ba he ba ki ba ai employment ki ba ai kam je ki wei pat ki ba myo kam ki ba myo duk jadi ba duk ki ba su ni skamu yo play bangi dai ban pudon kam hok je ke ai ko play pula ai ni ka Colgate company kalau ka wei ni ki company ki ba he tam ka prothei bakalong ka wei ka Colgate company ka ba hetam ka wei ki ba hetam hari India bangin niti baro ki Colgate powder Colgate toothpaste ki ek bomdai Colgate bagi long standard ini ki tiap Colgate bala permi ka Colgate company
Bat ko mangingitip, unang seng ya kani ka Colgate Company, uday William Colgate, u Kristan, u Bri, u Baru Blay. Bat namar bo Blay u lakkerko ya u Shibun kaspa. Layat ho yang ibo Colgate, u ay sa kakam ka jong u Blay, mday tan kaway na kasipeo, mangingin patlaban ay wa tan kaway na kasipeo. Henry u Colgate, namar bo Blay wa penslay u sa kaspa, u ay kendai ho frang kaspa. Cakap kam vision, cakap kam jong kabala. Nama ublay ulaku berku berhai. Kau cilok kaspa kabau ublay wai hangi. Kam day kaspa kabangi pendon kam tang marway. Hendray kaspa kabangi go, dah kabangi tracy tong. Baca kilat ki babha. Kadai bantu ciki paipa, ciki baduk ki basuk, ban mi iki kun sweat ki dukan thay, ban kersan iki hospital, ban kersan iki hospital, ban ha iki nong yalap sekeleng jok perthay. Nama kata tinu blay ko ong kumni, yaki brim ki baruspa. Bakin le baha, bakin man kerhai yaki jing le baha, bakin long ki balak floy ban ai, baki bak floy ban sngeulem, ong katin kajung blay. Andai kau kilok kesalan kau mereka jing maham, kau basngau syirke. Ya kau buong, baca kau bangang yui, balap pendek, haki dikit bor di pemerintah. Haki cici kejong jakab haki lenong kebesan, di dekot way hadu lai. Wong kumneu jakab, tu mentah pi keberiuspa. Tu yam tu dah lenyar nama kita kijing lanot khop jong pi, ibawan hapi. Kila kensyau, ya kejing kensyau, hakit sengi, kibak katu. Kita akan diktin kijong ucap. Por jong kijing jenjar, ya kibar yuspa. Por jong kijing sitong, ya kibar yuspa. Kita ingin por, hakibangi itim mentah. Bakaktin kajong ulay kalak pensay kata. Namar katau hot ya kumbat tangan. Kano kabau ulay ulak kerku ini. Kaspa kabau ay ini. Dongin penjok ya kata kaspa. Haki weipat di badan kang ya kejing yarang. Badi kejing snulem na kejong. Kini baka porlu amdan batip. Waki angel di bahapanen. Henry lemne ukun. Henry tau pa batip. Ya ka por kejing manfaat kejong. Mar kata aku kilok wadai sa skor lada don mano ki baong ya pi ujisu muan la sha. Lani muan la sipit. Wadai itu wadai kongu wad yang ya ko kata. Hendra wad deng ke jing sai kun kreng jong ke jing kai ke tin ke jong play bong don batip ke jing wan pat ke jong trai unwan ko mun hong tu pen ban ke la don ki briu ki bala persang ya ke banya thul pa ya ke jing wan ke jong jisu udon tau briu pekerteng William Miller unong seng jong kawe ke kerhun baduria thul pa ong bau jisu unwan hakasnem khat praspa sofusau uria thul pa hakasnem khat praspa sofusau begitu kinong go jong ukeliami banyak apa kata kejingwan ke jong jisu badhabau jisu unwan ki persangban patlai pada dekungwe bati ong ndei ko unwan se ka perthei enrei bo unwan hakata ka baki ong ka heavenly sanctuary hakata ka tuan ka baki jabnen ki batai mo kunta ndei ke jingwan se ka perthei ngalap uli ki kor kobor 4 meter kalau don sa ka wei pat ko kunbun hapo wei nong yalang kabala leikan ap ke jingwan ke jong jisu hak jat jong wei dong pagita ki priu lei ke jing hikai jong bong jisu unsa wang hau tau gong kilian dirut ki tiar ketar ora ko ta lagi ki jan ki nap ki tiar ki rupa ki jing deng ki jing kop jong ki barok ba ki la dilut ki om leu su iki barok u jisu unsa wang wa ki bo pli ne ki leikan ap hau tau gong abang jisu muan kila babi kelala yo tu binang ki ki kita tiba oh kila watcha skor ki ya kinang ye thul pa lam le iba penong iba persangban ya lam bakla dagabong bau jisu muan hakata kasni lemne hakata ko namaru trai jisu la ong pa amdon bala batip bantip ya ka por hakabau kun upri unwan kejing friend. Tongnya pai sekejing wai pasal sepak akulah. Kabar don kejing wai.
jing rai ke jong bring cho